Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ngi pynrem! Ngi pynrem! Ngi pynrem! Ki paidbah nongshong shnong jong ka sor Nongstoiñ ha ka 4 tarik u Rymphang 2025 ki la pynlong da ka jingïaid rally bad ka jingïalang ban pynrem jur bad ban dawa ïa ki bor sorkar ban kem mardor ïa ki runar kiba don kti ban pynïap dusmon ïa ka samla Lilioris Wahlang kaba la jia ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2025. Hadien ka jingïaid rally la pynlong sa ka jingïalang paidbah ha Market Complex jong ka shnong New Nongstoiñ, ha kaba la ïashim bynta naduh ki seng longkmie, seng samla bad ki seng bhalang bapher bapher, kumjuh ruh bad ka dorbar shnong jong ka shnong New Nongstoiñ. Hadien ka jingïalang la pynlong sa ka jingïalang thang mombati kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewlem ïa ka longïing jong ka samla Lilioris kaba la shah pynïap dusmon. Ngi kyrmen skhem ba ka bor jong ka aiñ ïa ka jingjia jong kane ka khun samla ba kan shim kam noh kloi kloi, ba kan kem noh ïa utei u briew bad ban pynngat noh ha ki kyndon jong ki bapher bapher lyngba ka aiñ ka la ïoh ïa ka ban buh lane ban buh ïa kita ki rules and laws kumba ki bor jong ka sorkar ki ju buh na kine ki jingjia ki bapher bapher. Kane ka long ka kam kaba sngewtriem haduh katta katta, ka long ka kam kaba lyngba ka health department, lyngba ki doctors jong ka CHC Nongstoiñ ki la ai ïa ka jingpynshisha ba ka jingshah pynïap jong kane ka khun samla ka dei lyngba ka jingshah pynïap im im peit peit ha utei u briew bymman uba ngim lah ban tip, hynrei dei tang ka bor jong ka aiñ ba kan sa leh ïa kaba donkam. Lada jia kano kano ka jingjia haba ïohi ki nongïalam kam sniew, ngi la ju ïohi bad ngi ju lap ha ka jaka ba na ka liang ki paidbah ki da rap lem, kin wad ki NGO, shaei ki VDP, shaei ki seng bhalang, shaei ki seng samla. Te lada ngim shu ap, lada ngi ki paidbah hi da lade ngim don ka jingkitkhlieh bad ngim don kata ka jingkitkhlieh, ka jingbahkhlieh ba ngin tem ïa kane ka jingsniew kaba la roi, ngin ym lah ban pynkylla dur da lano lano em. Te dei ka por na ka liang jong ngi, nga sngew ban kyntu ba kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ Nongstoiñ baroh kawei, la dei kynthei, la dei shynrang, la dei ki longkmie, la dei ki longkpa, ba ngin don ïa kata ka jingkitkhlieh ban pynkylla dur sa shisien pat ïa kane ka dong ka thaiñ Nongstoiñ. Ngi la lap ka don ka long kaba sngewsih ba ki don katto katne ba ngi la lap hapdeng ka jing, lada ngi bah ïa kino kino ki nongïalam kam sniew, khamtam ïa kine ki nongdih drugs, ki don la ki longïing longsem kiba shah ïakhun. Kane kaba sngewsih ba ka long ka nang pynshlur, ba nang pynroi, ba nang kha stet, ba nang kha roi shuh shuh ïa ki kam sniew. Ka jingïashah jong phi ïa ki khun, lada don kiba kem, phi sngewrem ba phi sngew ba ïashah ïa ki khun, ka nang ai mynsiem ïa ki khun jong phi, ym da tang katto ba kin leh, hynrei ki nang leh kham palat bad kham tyngeh. Na liang ka kur, kyntu ruh ïa ka bor ïa ka aiñ ba kin nang pynstet ïa ka jingtreikam jong phi khnang ba ïoh kem noh ïa utei u briew bymman uba shim ïa ka jingim, ba khan jubor ïa ka jingim jong ki para jong ngi, khnang ba kane kan wanrah ïa ka jingshongsuk, kan wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ki kynthei, ki khynnah, kiba ïaid ba ïeng, khamtam ha kum kine ki jaka ïew ngi ïohi ba bun ki kam sniew ba mih ha rukom ba man ka sngi. Namar kata ngi kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ban pynstet ïa kine ki jingtreikam hooid. Ngi ïaroh ïa ka police department kaba na ka por sha ka por ka ïashim khia ïa ba bun bah ki jingjia kiba jia ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Ba nga ngeit skhem ruh ba kane ka jingjia, jingshah pynïap jubor jong i Bahaïing Hassan jong ngi na ka liang ka police department kan shim khia bad kan kem noh mardor bad kloi ïa ki nongleh kam sniew. Te na ka liang jong ngi, ngi sa shisien, na ka liang jong ngi ngi ai khublei ka dorbar shnong jong ka Ri Nongstoiñ lyngba u secretary ba don bynta lang ka sngi ba ai jingkren. Bad na ka liang jong ngi ki khun ban ïa shuh, hynrei tang kata ka jingkwah ka jong ngi ka long ba ngin ïatrei shitom ha baroh ki liang, naduh ki nongshong shnong, naduh ki nongshong wai, khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa kine ki jingjia. Jong ka bor jong ka aiñ ban teh lakam ïa kine ki nongleh kam sniew ki riewrunar. Phin lap haduh mynta la jong ki khmat ruh. Phin ïohi hi, ym dei ba nga kren thok, kren shukor. Ba ka aiñ jong ngi hapoh ka ri India ka tlot palat. Ha kaba dei ban pynshitom ïa uno uno u briew uba leh kam sniew. Namar balei? Tang shipang la lait hadien ba la thep sha lock up sha jail. Namar balei? Hangne hapoh ka ri jong ngi, ka ri synshar paidbah, ki don kiba riewspah bad kiba duk. Kiba riewspah ki lah ban sei mut mut na jail, ki lah ban ïoh bail namar ka jingbun spah ka jong ki. Katba uba duk pat un ym ïoh ïa ka hok haduh mynta. Dei ne em? Kata ka dei ka daw ba kaba sa nang jyllei, nga pynshlur shuh shuh ïa ki riewthrang snam, ïa ki nongpynïap briew nga mut pynrung, bad ïa ki nongtuh nongthim, bad ïa ki nongpynshyrkhei ïa ka imlang sahlang ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi, khamtam hangne hapoh West Hills, ha nongbah Nongstoiñ. Ka nongbah Nongstoiñ mynta la synshar da ki guard, da ki drug addict, da ki nongtuh nongthim. Bad kim special, bad ka por ba sngi ban shai ban tuh ban thim. Ka long kaba bha bha lada ngim ïa pyrkhat, lada ngim ïa duh thiah duh dem ban pyrkhat ba ka jingbha ka wan phai pat ha kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Phi la tip hi ha ka pyrthei ki bun bah ki kynhun nongpynïap briew. Ka shu jer kata katto katne. Kita ki mafia, ki drug mafia, nga la briew ki mercenary ruh, kiba hap ban siew pisa ïa ki ban pynïap briew. Nangta ki supari kiba shah jia ha ki film Hindi. Ka dei ba ki ai ka jingshisha. Ba ki jia ka pyrthei ka long shisha. Ba ka la long ba la ai lai lan ïa ki nongpynïap briew ha ka pyrthei. Bad wat mynta ka rung hapoh ka jylla ka jong ngi ruh. Ym dei hapoh ka India, ka rung hapoh ka jylla ka jong ngi ruh. Ngin hap ban ïa pyrkhat bha, hap ban ïa husiar bha. Bad mynta lei ki nongpynïap briew kam dei tang kita ki kynhun, hynrei kan dei ha u riew shimet. Lada ym don ba lah ban khang lad ïa ki, ym lah ban kem, ym lah ban stop ïa ki, ym lah ban set along da ki phew phew snem ïa ki, ka mut ba kin ïoh biang ka jingshlur, kin wan phai bad kin kylla ki serial killer lane ki urban killer hapoh ka dong New Nongstoiñ lane hapoh ki shnong kiba marjan ki jong ngi. Ka por ka la dei ba phin jied ïa ki MDC jong phi sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Aïu kin leh lada ki jop, kaei ka thong kaba ki don, kiei ki mat kiba kongsan kiba ki buh ha khmat. Kita ki dei ki jingkylli kiba phi donkam ban ïoh ïa ka jubab hashwa ba phin leit ban thep ïa ka vote jong phi ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Peit ïa kane ka program Markhmat bad ki Kyrtong.